Ki khubor ka Batesi TV la wanrah sha phi da ka Net Foodish. Order ma phi, ngin wanrah ma ngi ha khyrdop ïing jong phi. I Doctor Inda Keolin Kharbuli, MBBS, MD, DM Nephrology, i dei i doktor ba nyngkong eh ha ka jylla jong ngi, iba la pyntbit ïa lade ban sumar ïa kiba don jingshitom ha ki khyllai, ki bym lait um pynjhieh bha, kiba at ki kjat, bad kiba donkam ban leh dialysis. Wan ban ïakynduh ïa i ha Woodland Hospital, Dhankheti, Shillong, man la ka sngi naduh ka por 10 baje mynstep shaneng. Namar ka jingduk kaba la ban ïa kawei ka longïing ha ka shnong Nongrim Hills, Shillong, bad namar ba ki shong ki sah ha ka ïing kaba la jot rathai, u MLA jong ka Nongthymmai Constituency, u Bah Charles Pyngrope, u la pynshna da ka ïing kaba thymmai na ka bynta jong ki. Bad ïa kane ka ïing kaba la sdang ban shna naduh u bnai Nohprah jong u snem 2021, la aiti ha ki trai ïing ha ka 1 tarik u Naileber 2022. Kane ka ïing ka dei ka jong i Kong Angela Nongkhlaw, bad ba u Bah Charles u la pynshna ïa kane ka ïing na pla la jong, bad naduh ba sdang ban shna haduh ban da dep, la peit la khmih ïa ka jingpyntrei ïa kane ka ïing da ka All India Trinamool Congress Nongrim Hills Unit. Lyngba ka unit jong ka Nongrim Hills, ngi ïoh ka khubor ba don ka longïing ba sah hangne ha Dongbah, ba ka ïing ba i sah kam long shuh. Tang ban wan ïuh kjat namar ba ka long ka ïing kaba la kham pra kham jot. Hangta na ka liang ka unit, kine ki member baroh, President ruh i don hangne, Kong Sandrika bad kiwei kiwei, ki la ong to ngin ïa pyrkhat ban shna ïa kane ka ïing. Da mynta ine i longkmie bad ki khun jong i ban ïada na u slap na ka sngi, na ka mariang i baroh kawei, khnang ba i lah ban ïoh ka ïing kaba bit kaba biang. Kumta ngi la aiti ïa kane ka kam ha u Bah Teddy Kharshandi, ba long ruh u General Secretary jong ka block jong ka AITC, ban shim ka jingkitkhlieh ban pyndep ïa ka ïing kumba ka long mynta kumne, khnang ba ngin ïoh ka bynta ruh ban pynlong kane ka meeting ha kane ka ïing. Te ngi dap da ka jingkmen kaba khraw bad ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad. Bad lada ngim don kano kano ka skim ruh, hynrei ngi la lah da ka jingisynei jong U Blei ban pyndep ïa ka jingdonkam jong ine i longkmie Angela. Ngeit skhem ba U Blei un nang kyrkhu ïa phi bad ki khun jong phi bad ki bahaïing bahasem jong phi baroh, ba mynta ka sngi ngi la ïoh ban plie ban burom ïa kane ka ïing kaba rit ba phin shong ban sah hangne. Te nga ai khublei ïa baroh kiba la don bynta ban tei ïa kane ka ïing. Khamtam ki dkhot jong ka unit jong ka AITC ha Nongrim Hills. Te ngan phai mynta sha ka bynta jong ka politics ka Saidima. Hooid, phi la tip ba ha kine ki artylli ki term ba la dep, kane ka Nongrim Hills ka dei ka shnong kaba kyrshan bha ïa nga. Bad ha kine kiba la 2018 ruh, ngi ïa tam nangne, ngi ïa jop nangne Nongrim Hills. Te mynta lei lei kin sa don ki nongkren kiba la kren hashwa jong nga bad hadien jong nga ruh, kiban kren shaphang ki kam jong kane ka party bad ka kam jong ngi ka unit bad ka block hi baroh kawei. Ha ka jingshisha ngi la dei ban don lang bad u president jong ka block, i Bah Bawan Kyriem, ba long u rangbah shnong jong ka shnong Nongkyriem. Hynrei namar ba i don hapdeng ka jingshitom jong ka met, kin ym lah ban don ma ngi ha kane ka janmiet. Te ngi ruh ngi buh ki jingduwai na ka bynta jong ngi ba U Blei un ai ïa ka jingkoit jingkhiah kham kloi shuh shuh ban khnang ba in lah ban don ryngkat bad ngi ha ki kum kine ki meeting.